KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ha ka arpu hai tarik ubnai jilleo arajar arpu ar ka ying bishar jong Special Judge POCSO Act kala rai penrem nya u Ferdinand Marbanyang bat ajing penshitom de ka baset along hado sansnem lai benai kinthi harangkat ka jingdan kuna ka balai hajar tingka kani gade halor ka jingjia ha ka arpu sau tarik ubnai jimmang arajar khatsan ha ka baki bayeng hasem jong ka lanot kila mudui de ka ejahar ha ki pulit jong ka renja police station persha ya u Ferdinand Marbanyang halor ka jingle kinsleng ya ka samla lut ka badang khat sounds nem karta ki pulit jong ka renja police station ki bala register case yakani ka jingjia hapo ka section 10 jong ka POCSO Act bala penkhamti ha ka sub inspector KD Sangma jong ka women's police ban tokit bnya halor kani ka jingjia bad hadin kani la pengat kindon ya uni runar ha ka praterik unai leber ar hajar khat ndreu